Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. U Deputy Commissioner Election bad u District Election Officer jong ka East Khasi Hills District, u S.C. Sadhu, ha ka hukum ba la pynmih ha ka 17 tarik u Ïaïong 2024, u la bthah ïa baroh ki skul, ki college bad ki ITI ba la pynïaid da ki kynhun shimet bad ka sorkar kiba don hapoh ka jylli jong ka nongbah Shillong, kin khang khyrdep ha ka 18 tarik u Ïaïong 2024, namar ba kane ka sngi kaba ki nongpynïaid election kin mih na nongbah Shillong. Katkum kane ka hukum, u Deputy Commissioner u la bthah ïa u District School Education Officer jong ka East Khasi Hills District bad ïa baroh ki principal, ki registrar bad ki bor pynïaid jong ki shlem pule ba kin pyntreikam mardor ïa kane ka hukum.